Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka barit but pila ban layu ban kuli da ka education loan. Pila ru ban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan. Chief Executive Member jong Khasi Hills Autonomous District Council ulaong baga council kampat yok TNAA nakatanat District Council Affairs jong Sarkar Jilla ban ampelong show ya ka election jong ki Autonomous District Council House nem arajar arpusau bat ban penjalan ya ka jingpelong ya ka election. Hakajing akran baka CTV uba penyat sing CM mulai thu baka executive committee kan sepelong da kajing lang bat ki live hongut ki MDC banya theria tai sani hakabayade baka jing ajing mut Shaka Ministry of Home Affairs jong Sarkar Pedeng hakabayade baka jing terwa ban penbait thamai ya ka kernet ban rio jong kriti sinshar jong kari India kumbalong hi ka Jenti Hills Autonomous District Council but ka Khasi Hills Autonomous District Council ka election hi ka ba kadai banlong kandai lashim senam haus senam arjar apsal kumnum ki benai baar benai balai te nama katem ka jungi kakut haka arjar apsal te but kumbalong menta hoi kaladon ka jing kran ngi shrum shaneng bale se la ban extend ya kata ka election henry nakaliang jungi pat ngim yo sngo bandon kum kata ka batikena namar hadu mentaru hadin belak shimti ya ka council menta ikan ke isi batmai nakaliang jungi kampat dan kanunu ka official communication naka district council affairs department lani naka ministry of home affairs by depet ya kanika 6 schedule amendment te namar takadau yangi hi menta ngi shimbek baka election ka banlong kandai lashim senam arja apsau haki benai ba ar balai kumba kitu hi ki badan haka electoral roll baro haka election jong district council ki yo hadu menta te kamdon kumta le se ki don ki snam ki ba khamen shwa la don teng wat ki bomdei ki khasiru le ni bomdei kita ki riulum ru ki layakun MDC but ki la long MDC kat kum ka record hang ni Hendai hadin kat tu kat disnam pan kam judan syu kawamut kiba yashim mentahi haka election district council ki debet lada kalong ha Khasi Hills ki debet tang mangi ki para khasi lada de ha Jenti Hills kumta but de ha Garu Hills kalong kumta but ngin ya baide kini ki bentar singi dang ya penbait bha but ngin sadon ru ka jing kendu ka bakerpang hapadeng jungi baro lai phungut ki MDC jong ka KHDC ban ya selok yang sa hisien shwa bangin pha ya kanika proposal jungi ka jing ajing mut jungi ka balong ka bakhat du final proposal ne ka suggestion syaka department district council affairs department jong ka government of Meghalaya bangin ajing mut halor ki kat tu kat ni ki mat ki bakong san bha ki ba let's say ki ban yarap yangi khambun hakabede ba kanika amendment jong 6 schedule te ngim kwa baka amendment jong 6 schedule ladakan wanja mentau senam lani lashim senam kat ka ban wan kat hakanunu ka por bakan wanja ladaka government of India kan wanra ka amendment jong kanika 6 schedule khamtam kila penkre syat benta kani kadai ka 125th constitutional amendment te ladaki kila persyang banwanra tingi kwa ba ka amendment jong 6 schedule ladaki la ban table hapo parliament ngim kwa ba kan longka jing du jing mentoi ngi ba ka amendment sin baki wanra ringkat ki jing ajing mot jungi bakin pediang bakan longka jing kerku namenta
ki pai ba jong kanika jela Meghalaya hi brok kawe te kata hingi ban kya bat kanong rim jungi ru kalong kumta ba ka amendment hi jong ka sik schedule ka de ban wan kat kum ka jing yahap bat ka jing kwa ka jungi te kanam dei ba kin wan ra da ka we pat ka ba kanam ya biang bat ka jing ya trekam ka jungi jing sha ngimpat kin ngin sadon ka meeting ya kani bat nganam pat kwa le se hang ni ban patai ki benta ki ba kham long jeliu ki balong kham long sani le ni ki details te le singin sa dadap ka meeting ka ba ngin khot ya baro ki MDC ban yo ki jingmut naki hadin kata ndang la adap ya ka final suggestion ke jungi ka jing tho ka jungi bangin pha ka state government but sha central government kata ngin sa pentip le singin sa khot hi na menta ban brief pat kenang baki pai ba jungi rukin tip ke ka nongrim ka bangi yang hakabai de ba ka six schedule amendment hadu menta ta keempat don long le sekani ka wanja menta hadin katno postnam te le sekande ka ke jingker khu yangi lada nginang ban shim kabu kanika por ka menta te lada ngipat ngim nang kanika amendment de sekan long penban kajing tim yangi kum kajak benreu lene kajing dut nong ka bakrau pat ya kajak benreu bat ya kajelai berkuai te nakal yang jongi ngi kentu bat ngi jukerpat ngadang yo benih keren ru yo CM jong ka GHDC bat GHDC hakini kisingi beladap ba ngi kwa bangin ya long teli ngin ya long kawai ngin ya renti da kawai ka jingmut habai de bakani ka schedule amendment ka ba ka kasur ka ban mi nangi ki laiteli district council kan long be kawai kasur te kanam de da kumwei hawai ringi kwa be kawai kasur ba nam Meghalaya baro laiteli ki district council kan mi da ka wei kasur kenang ba ka sarkar India kan sengap ya kataka jingkerpar ka jungi da kumno hau tayo ubaar jong niu benai jeliu naitung no niu naitung menta Julai hau tayo baar ngin sadon ni meeting hot ngin sadon sya para mangi ngin sadon sya para mangi ya ka meeting jong ki MDC jong ki HDC hadin kata pat ngin salum lang barok lai teliki council pak